balingi i yakini ki jingja kha jong kini ki accident khamtam hakane ka stretch ke bangi akran unta ki jingja accident te nomla aban khang yaki lada kajing tiplem kajing snow jing simet ngin suktu obhagami na yeng ngashim usabi kali abanganya ay kali nganya hai tayukom bailadero ngari ban poy ke destination bangamde ban pentut igiwe nakaliang ki pulit penyat kali ke iba kila le hanu menta ban persyang bante lakam begini kijing The traffic police in the Meghalaya police are the most hardworking. Ki batrai stom do ki traffic police but step but made but slap but young but yang surok. Dan teng do let's say poyania. Mau kata kadi jundu namo let's say nama boleh ulah yang berusis mi hantu. Once away put is nga quiet mga kunta kadang ka jundu namo let's say hantu tu. Namba long ki traffic te kita stom ba. Sisa hi lipet ya kadi ke cinja ki bawan jai ya sedang kedai ke ba ki driver ki jumir ki don ki bagi khamle khamako ai bagi julap te ke bagi julap bagi kedua bagi tip ki cinja ki accident mostly ki driver khamtam ki kali he le ki ba ki kham de ke ki khamle thumur ka di ka bam namar ba vaksin bladi la bam ni ke bong emelun kanja kan mesti ki no ban control le kata. What we have seen in the past is that the people are somehow hesitant that if I take the patient to this one, any person on the road to a hospital, later on I may be, interrogated. Ki jingja ya tingkhu kali lani kita ki accident kali hapo ki surok sengking ki juja man la kapor Henry kitu ki bapendon kampat ya kesurok kimdon ya kata ke jingkit kli bun ki kitip ya ki kendon ki balabu badia ki jingsingan ki ba kila banyo na ki surok Henry na ke jinglong thurmur pat kapen poi sha ki jingma ki ba lai phojat hakani kakela jong ka street talk nginya kren ya ki katu kat ni ki mat ki ba kongsan ki ba yadai pat kumno ban pinsingan ya ki surok nginya petru ya ki katu kat ni ki lat lani kita ki sin jam ki bala don lupa bat nginya phai ru khindiat halor ke ka ba don kam ban le khnang bante lakam ya kini ki jingja kini ki accident haki surok tibenta shwam nginya chaprang kwa ipi ban pin ithu ya kinong ya shimbenta bat ki riu shampang ki badan hakani ka por bat ngi ban ya phliu jungmut bat ban ya keren khindiat halor kani kamat ka bakongsan ningkong ning sharp ngapriang subhai iba Meryl Bonds aim iba day UMLA nanongpo constituency ngapriang subharu ya iba Orville Isaac Masar iba day UMPS additional SP Ribhoy district ngapriang subharu ya i Dr. M Momen iba day SDM and HO district medical and health officer Ribhoy district. I welcome you to the broadcaster bakhadu khatwai nga pediang subharu ya iba plela tirso iba day assistant rang bashnong nong po proper ti shwa bangnya chaprang ko ban kli ya iba Meryl Bond ni kong namar pin the type hapo Google pin the wat ya kita ki accident ki baja hakani ka stretch yam jorabat pin yo ikatu kat ni ki result la ni ki jubab pakawai kadai kata bang puli mga dang menin arpusan ki mensim brio hapo ki shisbasngi kajing kli ka baningkong epi kalong balingi i yakini ki jingja kha jong kini ki accident khamtam hakani ka stretch ka bangi akran mentah do kublai shibun ba aran kumju ru ki parlok panelist ke bingdon ne por ba Orville Dr. Momin ba plila tuso kani kamat kadi ka mat ka badi por ba phi warai kani ka panel discussion nagbenta kajing tip lang ba jing stulang jung dipat ba baro kadi kajing sisa ba kajing ja kha kajing accident ya tengku kali kala bende ki kali he ki kali red lani ki arshaka kabla shim ya ki babun ki mensim briu kadi kajing sisa kabla ja ha ki surok ba lani highway ba pher ladangin lada pinwat ya ki data ba pher ya ki numbers of accident ki khambun hi ha ki surok ba la dengin compare edare ki state road la ni ki surok chnong bar kumta te ka de ka jing shisha ba ha ki ni ki khndiat sngi ki bala dep ka jing kiu jong ka jing ya tengkhu kali pi ha bing ong jing tengkhu kali kamut kala bande ka ba kala ka kali bo ba kala hu driver
Kalak bende ke jing bakala baru arliang bagiat tengku arli kali. Kalak bende ke jing bom simkhia jong nongnya bat komtar ter. Bat ha kani ka stretch jong u highway nadu na Jorobat hadu miam. Gilap kamtam hai kini ki kendiat tayo kendiat benai kala kiu ha kani ka jing ya tengku kali. Ki dau la dingin wat ye ki dau ka benengkong ha ka jing I jonga. Ka benengkong kalong bing hapet shwa yang nongnya lah ni ka nongnya kali. Kindon ne em haka jinglong jingman ka babit ka babiang la kilong physically and mentally fit ne em banya ai ka kali hai ki highway ha ka speed ka palat ya ki ndrupo nyopo propo ber kumta te namar bangi lap ki don shibun ki daw na ginongnya kali menta jai haying don tension pinya kali ki jumut perkhat e tu ka kam nginya kali tengi klet turning rugi klet bakom ta ter physically mentally unongnya ai ka kali lena kanongnya kali gede benlong fit kata gede ka ba nengkong ka ba ar yagi kali ki kali gede wasna da ubriu ke defection ha kali ka dan bet la amde bo fail break la amde duna ler ka tayar la bande overload ula bande kom ta ter gidon shibun gini gidaw mana ka daw yagi kali ro kabalai kadai teng-teng ha ka por bas slap ka beneng la bende dumlo la bende por bas slap la bende menmit ka light ka kali kambiang bat kumta ter te ka yalam bakla ki jingja accident bat kumta ter nang ta very important ka point ka basau ka de ka surok ka national highway pi have design ye ka surok ha ka standard jong ka NHAI lene NHIDCL ka standard jong surok ha ki turning ki bengi ong mo ni ki khot kini ki super elevation pi ha ba turning barbor ka surok ka di benra nang ni ka di benno chane ha ba kun sagamon ha ba kun sagadiang di benra nang ni ka no ka dem chane nang ta ha ba bet ka surok ka ni khot ka ni super elevation nang ta ka cambering jong ka surok ka di menlong kumtu kandang ba kan yada mo ya ka surok te kini ru ngi I ba kidon higi jika nakaliang jo na hai kim da biang than for example hang ni hapo quinine mas like ke snong quinine kadon goi gi jaka ko jingja accident ka ba kha ka ba hang tu phi itu I turning mas like ke snong quinine idi ikun sakamon kat bu surok pot uno kum ni tegi kali gilong ka tendensi kadon ba bikin ya stational lah kan te komta ter mo nang ta shushu ka bedi bat kani ke jing jia kha nang tangin pe ye kini ki slope stabilization nagaliang jo kana hai ke jing pen slope bahai kini ki lum ki ba pher hang ne ki badon khanang bakan biang ba ke jing tuit jong ka khando ke jing tuit jong ka ke jing bom biang jong inala po surok la ne ke jing teng ki kali ki balong negligence ka hap ke mobil kini kita surok kini ki kata bahai ki tayar kali bikin betut bikin accident watang marwei ru pila ban accident kela ka kali lane da jing tengku bat ki weiru kumju nang ta shu gidon ka benta ka ba san gidon higi cap am gi crunch phang jing accident kali kadai ki traffic signal hang ne hang tai gidon higi cap ki ba u police traffic ro teng u la teng u pha sange kali nda kali kala poi hang ne de dan lai tengku ang tu ro ki kita ki kom pentri kam nang ta very important kadai ka negligence of driving kala amde body kiat don't drink and drive ka tali ka hakmat e kat kum ka traffic rule section ba pher gila don ki ba ila ya kata ban ngai I ki don sibun ba ki banyak kali ki ba ha ga jing di bu a te phinom don cho condition ka ba kum ju ru le se jing samthia u banyak ai ka kali ba kom ta ter dikini ki dikat to ten kat ni teli ki daw ki ba penlong ya ga ni jing accident ko I phim ni kala amde ba ka marwei la ne ba ye tengku bet koi kali tam kat tu kat ne tli gi daw gi ba khamja ba hang ni ki tai gi de gi daw gi kong san to kulisi bun ba ngasung thu ti don kita ki daw ba la ni ki causes ko kwan phai shi I ba orbil kan ka por na mar dangshen kamut tang hung ni banai bala le ni I ya kata ka accident but ka jing phai khong pong no jong kata ka truk ha por ba ke tengku accident but ka alto ngasung thu ba ka investigation kadang ya chaprang ka ba ngidang ya kren Henry ngakwa ban kring jingmut ikinong pe ki jongi namar kata ka jingja ka jaha ka por khatway south home and step te kamut ban ong ba udon ulo ngami issue ya ka surok lani ngin ong ba ka don ka jing thut ha ka surok lani ngin kno ki engineer ngim laban ong shu umta namar kat kum ki kai phot initial
investigation report ki ong ba kadai bet kadau jong unang yak kali. Ki film ong keluar kata. Ti benang kong kat ngi sungsungai hasa bi dan nang isa beli bengi. Kum juru ila kham champang ni ka highway ka Surak. Ti bi doktor kum ju bati assistant lang bash nong lo ni. Kum ju ong gani ka highway jungi te kala long ka inti ka ba lalong dangerous ba kum ngi lalap menta. Ni singi long ni pelong ni ka program rong asai ka timing. Ka pelong ni ka program ka lalong kongsan bah namar ki accident ki bala aja hakini ki singi ta kan ki tayo ru ta nai kran hira ki banai ru ta ki tayo ru ki lalong ki accident ki bangi kum ngaru ngasusi kam tam to accident bajia sik ki khulung bapli ki habret hak tu singi kum nong pi ngi di ki police department hoi ni haben peni bangi ngi klan ka jing boj perkhat long ni tam hak tu singi damit par bangalap yu to accident jing ki khulung ngam yo thia bah damit ru ngapan nong i thok pi mal ala susi bah kaji akum tu and kumjuru ya ka jingkli jong pi ka truck of course kaji akum tu tamba kumanong pi accident ki bajia ku mangalalap hi manga kam dehi tau rishim phangru ngani ngadan tak experience ka ba khadas nam hapo service tamba kan ku mangalap manga hi ki accident ki ba jia barbor ngapet kamdan kata ka sngina ka bet ki accident ki jia bet jan kuma nono mga join mga hakini singi ngapet kadan ka WhatsApp group jongi of course ki officers jongi baro ki accident ki bajia haglo no timing ru gila banja te kum ngapet mga kamlan de por meet ne por singi ne ki accident ki jia bon ba kum ka thua case of course action was taken of course kan dehi kata ka element ko mui batai sa ki bon ki elements actually bisa ila batai ki kiti kum tahi over speeding somebody long let's say briula dan haka jingdi kadika kuman share kan last time ngakran bi sir SP kani kamde show ka implementation issue na ka police department maku mafi ngatai phir baro bi dan step na bi ngi ki police jingi hepori bhai ngedan surak bet but step ban made ka jing fine jingi te haru teng ru isnai te ban fine ru namar ye ki locals especially ngi hapar khat tamba kumu yong isa kadika let's say ka jing duna jong ka jing perkhat namar kibru kitep hite bandi mlong bandi apor ba manong bandi apor bani akali namar season filadi hi katu kali kal along ka kenja machine kabala ban pen mensau yano inoru te kumu chong da phareng kadika behavior issue kumu yong isa sa SP jungi ri batai kum tahe namar ngi ka implementation jungi but step ban meet ngi fine ka fine route ka fines jungi especially the ceiling athai kan kaniat record mataw snam kadang kiu mentaling ladan ski chalan system ka ba ngila ban chu fine bet hantun to da ka machine hi ngila ban chu pet chu scan ka number kalami ki details so ka fine du ka he ba menta te ki bril ki tip ya ka taru te long kuma to ski ngai shong ayeng hasurak te ngapet nga ngi kem bon ki auto let's say banashan ni ru ngai sne banoi pi la de kum ngadan hi ka jing sne te maybe kata ka de juna jang akum police ru ngai sne ki ban fine ru bon nga plate actually mana ka to ski ki auto te ngong ki bril ki tip ngi check man ka si khamtam hane min okpo area tamba ka jing at step ne ka jing bamra license ka ya bet te ngam tip long ngam na so tho ken te kam de show ka behavioral issue ko kadi kata ne ngam tip kata amin kadi tang ka jing so tho jong ken sure I mean, Dr. Momin, two of the panelists have just spoken and they've talked about the causes that we see a lot of these accidents happening on the road, especially on this stretch when we talk about Umyam Jorabat stretch. And we've also spoken about the incident that happened just last month and a few others also just a couple of weeks. My question to you is, when such severe accidents happen on the road, how equipped is the district authority? How equipped is the DMHO to deal with such situations? First of all, I'd like to say good morning to each and every panelist out here. In situations like the question that you have put forward to me, equipped in the sense that for quick dealing with such kind of cases, we have that 108 it's in place, and at present they are centered in 5 different centers and locations of the district, namely in Barnihat and Nongpo, Umsning, Barimbong and Kerdem. There we have this 108 team,
along with the ambulance and the emergency medical team. And also the civil hospital, Nongpo, which is always open to deal with any kind of cases as per the capacity available in the hospital. And even the trauma center is functioning now. And although there are some constraints and the limitation of functions still exist, but it's open and it's functioning now. So these are the facilities. And to add to that, even the PSCs on the roadside, they are always open. And as per the capacity of the center, they are also open to deal with 24/7. Di batu so ngan pai sepi kini nama pelai sengo ke i ba Melbourne ong ke i ba Orville rui la keren kini Hongkong kili pi namar ke i jing tu jong pi halor ke jing ki state jong kini ki jing ja accident kam tam ha kini ke stretch ni po surok ba namar kumbangi tip kum ki brio lani ki turis ki bawan na baru kani ke kata surok ba ni i ke jing itena jong kamai mariang hawro saudong jongka dari metapat ngi iba kalong kum kata ka kum ki orang ketim khareng kata ka death trap hatu kalong kum tane toh blesibon ba na aran ta kita sokon beyo bani donlang ne po panel discussion angkat ba i MLA i ba Masar kumu additional SP ba i doktor i don sia kalong kemen beyo banya keren ni banta nama kan kalong ka banta ka bangi hab banya keren ba kumno ban banwara ya kajing yada mo po kane kajing long jing man po kini ulu surok bodon po joroba ado po umya mangte ke bala keren la patso na kaliang i ba meral meleng song ko dei syarata ba shisha hi ngipe ya kajing ja ki ba wanja ni accident ke dei ke ba ki driver ki jungi ki don ki ba ki khamle khama ko kata ba ngi julap te ke bangi julap bangi ya kendo bangi i bangi tip ya jingja ke accident mostly ki driver khamtam ki kali he le ki ba ki kham de ka de ki kham le thurmur ka di ka bam namar ba vaksin bladi la bam ni kumba ongi MLA mene kanja me keno kono ko basni ki no ban control le kata te i ki jingja kha sisa ngi sungsi ba mo kumba ki nong song bran ko temri boy bangi i ki jing accident mentau snem ngi i kalau kana ka accident kala bon ba po kana ka district ke jungi haun national highway nga solongo ki por menshwa habang idang ya samla la ring 4 yo unu surok unu furlen lang ila dong mo 1 kene kan hai kiton ki accident tang bakim pada long tan ba itrim hado kata ku mentate mentah bang yo la kajong kalentiru surok ban kiu la kajong ban la kajong la kataro accident gadon te kata kade kajing long careless ke boong additional SP boong ba kadon kajing long careless ki driver bakinya kali bakim salia ki badon ki be ka trip na ki kali he li ki be trip ta be trip te kamut ki pen hair step ban poi kloy te kamut kali ja accident te kadon ki jing mansalo ni ka jing ya ko bashir hey mangira shi i mentan ber menin mam ci berang shi dep ja ka turu wakta ba ka tu abang yi kung gitu ki te kata ka de ka we ka long bang yi baki driver jungiru kim fikir ya kan ka jing ya kali bakil abad ustri kim salia shu kisngo be highway is my home kumbangi ki tho por mun syang irang kenal mo ha ki trok pun tai ki yat maki kim salia shu te kadi kan ni ka pelong ba kendi jarong kini ki ida solongo kan sha habingi la yo ni surok ba he sha ka pamde shu bandon ka accident hande do kata are balik kali jarong ta kadi ka jing klama ko jing ki driver kata hi ka bade ka banikong ka bangi yo to dengan phabi si ba miral bon number kat kum kejing ong u sembut menteri rang ba kejelau ba preston tensong bangan puli uang kejing pen he number fi keren chpang ka 4 lane kejing pen he ya ka surok 4 lane sha ka 6 lane kan penduna shikat de ya ka por haba ya dei bat kalik kawan bat pen baharu ya kalat jing pen ya so kejing kili jong ai fi lada kawan kata ka 6 lane ru hatu ka la ne em ban penduna la ni pen minimize kendiat ya kita ki accidents ki ba ja kan ka stretch hi ka jing khmi lenti jong ki pa ba kolong bai ban yo surok bo ba kalit kawan ban suk ban poi kloi kata ka de ki ji la ka de sarkar pedeng ka sarkar jela na ka por cha ka por kele hi kat bala ban yo surok na ka
single lane cak double lane cak 4 lane to 6 to 8 the list will go on te kata ka digijing persyang bat kadika necessity ka bangi don kam kadang mi kisngi ki kali dang bun kadang mi kisngi ki nong chong chnong dang bun te lada kini sa ki surok kaju te kenem nyam ren magi kali menta la sup ba bni yo ban thit long ba galun bang te kadi ka jing ba ka economy jongi ka kiu sin bagi briu gila ban thit kali ta kamut ba ka yo ka kot ka biang kala nang kiu ber kenta te to kata kadi won pat namar ba kalong kadi ka necessity ka jing don kam ban yo e surok ka ba bat ka ba he de ban yo ngaling ong kum yam le nong po hang ni amri dang 6 lane da yo le ka 8 lane ru biang ban suk dang he kalong ta da yo ka chipo lan ru biang gidang kwa ka dang he dang biang to another side kalong bet ba menta chapang ka jing ja lang i don ni ki surok ki pa ba ka jing kali ka jong phi ong wala ki accident ki nang jan kini gidi unforeseen events ke bengi nomla ban bu be lupa nom dan hi bakwa ban ja accident ban sao ban du bi bathon nom dan re kadeka jinja ka ba jabe kam ong phi mane nganom repeat se keju ki daw gidon sibun gitu bi la jer mane ten re ke jinja accident nak por ka ba kongsan menta hagani ka present generation jungi ka long kani ka haknya aksya apun kam tin pareng sensitization awareness ya ki nadu ki kimi ki pa hadu ki kun samla ki banyak baik pun pek menta ki arshaka ki bianya chongchit sngiu ble le demo ba masak di Boston hang ne po highway ani ngada le dir ngol alap te bagi simpas nang tu la ima ban pek tip janam ja accident ki ngam tip ya kata mar ba mla ban be ke speed jungki ki ya chispa arpo spa lai po tarai to kum ki turu na yindu na ying na sem ki risk ki ya ka jeng iem ga jungki don bo phong helmet u don bom phong helmet magade necessary ke bade ban phong ye helmet ba masar lai thu mne pang bagi fine ye bom phong helmet ye bom biang license ki bom biang ki permit bom biang RC bom biang gidon sibun gini gidaw ki ba penlong na kamata gin ye ki ente ki jingja accident te nomla ban khang ye ki lada kajing tip lem kajing snow jing ni simet ngin sutu obhagami na yeng ngasim usabi kali abanganya e kali nganya hai tai ukom bailadero ngari ban poy ke destination ba ngamde ban penthut igiwe pi kata kadi ke ba kongsan ka traffic jam bali ke ja mano ba claim akor kidi driver ni kinongnya kali la amde private la amde kamai kami ke blok kali po yo nong po ha polis bejar ha yudu ha gisor he kedi ke habu piwat ke dau tenrai te kedi nak khiu ja la jong ni kedi nang ginongnya kali kejing claim akor ke jongi dak ba kedo swai la demo ha de nang ta dau kani ka awareness kejing pensutu nadu kimi ki pai ki khun kirang baru gi bakamai dak ni gila amde ginongnya taksi nongnya truk nongnya bos kino bangi di bendon gini kerkom sutu ba habanganya ya le de ben ngamde ben penthut gi weiro ngah ben sutu de tu ladang parking hang ni teng tang da kejing parking bakala jung we ja accident parking tu kejing yakiar kejing sutu stang tu dan hang tu ti kitar gija gide ki ba gi bat na kapot ta ka bdi bat kani telong ban bu bej ban ong ba dayo surok ki he ko ha kanom jasu te kanom nut ban ong ban garanti ya kata namar bangan sutu menta tang ha sinong jongi ro ka nong po den mo ko surok ka la pen he am da sing intermediate lane ka sutu karong pat siang dang mau ka jinya step ki driver mlong su tu si dalade kadang sange ngadang iyang ngadang ong ngapen sange kato kan tli kali ngong wan nomnya agam tu ki driver dang thmai don license nom don I don't know kar kumnya aturning lawan je terak ngahapen kiar lede sanala de pi kita di it happen dekat bang yo ko surok ka baba it seems ba tendency of more frequent accident happen teradon ko surok ka ba kuram ka khamduna namar ba ka ji accident ka jana ke speeding haba pistet finomla ban control ka kali la de pinya jai speed iba mo ka rule kan saupo ndrupo it kam dali la alis ngila ban control te ubri uba nya ka kali la da ngiya ka speed ka ba prapo chispa haba pangat klem di ru dang bakala so body le tenai grand show tengi nomnge ire ubri udon ge boong ba ngadara ngadi kiat ngam scam nya kali don boong ta dengan ngam nge ya kata bi kam long ra bandi temlong hire kan nomde ke ba te ngi haban kiat ni kata. So before I come to you, Dr. Momin, we just spoke a little bit about how
awareness and how spreading awareness about road accidents and all of that is very important. But I'll come to that awareness bit to you. But I want to come to Ba Orville first, because Ba Orville kat kum kajing sengtu ka jonga kamut ba kini artili ki daw kata de overspeeding lan ni jing pen hairstep kali but kajing di buat kini ki artili ki daw ba ki ba penlong ya kini ki accident kam tam kan ni stretch kembali kena duduk mana nakaliang ki pulit penyat kali ke ibu kila le haduk mentah ban persyang bantek lakam ya kini kijing Syabangan niat kata point actually ngas tunat ha bisa ila Benda ki points ki mengasyik kan mawi barbuan orientasi ke lawan biang hanga. Nomor ba kumo fi amopi singin pet choy ledi masa. Tengar ngan pet choy ledi. Kumo samla menchwa. Apa banga ni akali pol banga dep college ni akali long kadan hi ka to sim long kwa hi ban ya long takin kadan bi ka to te. Tamba let's say ngaru hasilong mun choy to hak so anjang choy na ledi. Ngasyik dan hi gitu mengasyik hasilong dengan ya dengan baklatiak dengan pestustong kum rio tiak etikali nakhmat. Kasyik dia ingat hai let's say ngi ro kal ajian. Pi kato ka pen ibit ba ladang imes concentration tangsi second hasurak dam nomor kakali kuma fiong isa menai kalun mata kio kakali kabun kasurak kadang kam duna actually ki major accidents ki ban happen hasilong nomor beki habiat suki mo let's say ti kajingbun kali gimlan ong kasurak du long kalau kum tahi kalau equivalent the accident can happen anytime to anybody at any time kamalong keep kawai kajing sung thu ka bang ala su thu ngam taru ka ba habang scroll gipe gi reels gipe ki accident yang ka accident ti ni mudur ba katu ka accident kala ban jai ngite naman hak tu ipor bagi jai ngang ade kumno ka jai accident nga kam di ban jai nga ngar ngo pitmat atu shpang ti let's say kitu gi ba scroll gi ba pet ki ong iku makidan hakwai ka pathai ta ba kalakut Dilan kilit makipa gipat ka steering kalaban jaya kiru te. Katakin gibri gibri ban sotho. Mdi da baka katu ka bagi accident ka de ko ka perthai ngi em hawai ka perthai. Kadi ka jo ka perthai. Ka ba sinle chabar phil aban ngat lang hite kumjo. Kumoy ong sa kalaban de man ka ba kham serious. Ba pin ngat sana kaan. Ti awareness program kumoy ong ti hari bhai ne ngat kan betang hari bhai because I'm here. Ti ki awareness program jai pi jai bangila le mo and dan ki por ba ngatai philai if ham tam bhai Manakani let's say ni ai gidan tu awareness program ni ai sentiu ya kiba pong helmet ni ai sentiu sao ni ai tiu kulap sao para senrang ni ai tiu kulap sao so that itself is an awareness tiu kulap tiu langsung tu hi du basao san ni ai tu and it was very nice, it was a big program. Manakani ru nakajingping a jing sa SP ni ai ski helmet ru ya ki khulungret nama let's say ki pension scooty kini pa ti khulungpat ndan helmet ti biang helmet di iru ba fi pensyong tu fi long fi soto yang mencubat lu kamlong ti kata ru kawe ki awareness program ka bagilat ki pun ba nomor haskul tamba lesi ki awareness program kat bangileru ni habsdang hin ki school awareness program nomor ba bon ki violators ka bangilap mana kaniru ki dei under age bedang kena Di ba orang beli ki beri pat kim tiang habang iladon ni kini kendon habang iladon ya kini ki rules and regulations beli pat ba ki beri kim tiang mo ya ka an em long kile ka ba kimon em long kam dei ko jingting kadon bi mo ka jingting kam tam le dala de kitab le kum kanoi bi kalong psychological issue ko we ngi menchwa ngi sa ngi he ngi san hasilong te kisidan ki por ba hasilong ki pelong checking kum hadan kiti khat ki pelong checking te kadang tu mindset ki kita checking te ni perkhat bi next week godan checking tingi phone perlok ai do checking em so kadang te ko jing ting te le si tang dalangat hi dala hatu por te kumang ta kadang use kani program ban batai nomor kani kala banja you know ru hakno lo por ka checking ka fine ru kala banja pi mata ka fine kamde ka fine ka ba jam ka fine kumta ka ba munda license san hajar without helmet ru kata hi ti dafile especially dafila kala flag ka issue ka kali jopi ba ngila kem arsin ti ka tu ka fine ka ba fisiu sheja kala banong araja next time automatically kawan kum tu hite nama ka ada chalan kum da kam show begini ya yang surok ngamdon kutia ba kumta we don't have to do all that now ngim da kam show ti mentang ilayat ka technology ka evolution jo ka technology next level in fact aku aban mention ka program ru kumba kini ka accident ki bajia mana kini mentah ya ki da ka jingpen ya jing isa SP yaki postmortem request report rumata kuman just to tell susah ngila penyat online ngila phat da postmortem request online long stat ki kam ki jam menen it actually was a pilot program ngila asdang nari boy
It was the first time ngilale and doctor ngata intip ya kata. Kadang ko ka app ka khot ka MedLab kata ru kadi ka app jongki doctors ka big use ban pet. Namar menta lese gila poi ka technology ba ni hable everything in pakot chute. Lano kan poi to kot, lano unyo to kot. Menta tiap everything is going kumuyong isa SP menta kamdi it's not the future, it's the present. Kalong kadi ka pamentahi. Gaba mengihi ngila kham ngilong ngila asdang ken and baru pergi district nak jing pinya jing madam ngila asdang lot menta. Jing madam di jing ngila asdang ngila penyat menta ski kerja be shoto ti kam kin step nak kaliang jongi ken. Kam suki show. Ti kadi tang ka awareness baki brew kidi ban skot ho ba kala bajia yaki kumuyong isa masan bat to shabi hakali ngaya le diru ngasit million han mal adi gaji million masya bodang rit. Masan bat to shabi ngadam syapo ngadwai bet namang intep te. Ida si ngaya le diru ba ajia to ki accident dan ki por bon IP I don't know maybe kan ya kan program kalong you ya ka jabing jong beri ngalatam dah plastik te hadu kata no kalong maybe to mention this program ko mita tang ban soto ibu te it's something kamdi ke about and kawiru kumo fiong awareness mita shubu ka ja ka accident ki ba ki ka accident ka jang to khwa jong ki aka jaka banirap ki ring camera yele video man hantu let's see initial steps maybe da ka jingirap jingwi pa baru kalaban save it to life tambah se camera shon ko taru ka awareness. So we are trying to ngirang persang tang bahali si Dr. Momin, like again, we will dwell on awareness in some time. But like I mentioned earlier, we are talking about human lives here. Even if it's one life, that is very important and it's precious. So what are some of the measures that are required immediately by the medical fraternity here to assist these patients in a dire situation like that? When I say measures, be it from the government or be it from the Shenongs. And I say Shenongs because the involvement of local authority is very important. That's what I believe. What do you think are some of those measures that are required right now, immediately? Well, the immediate measures, talking from the point of view of the general passerby who may be a witness to any accidents on the road, the thing is that to immediately shift the person to the healthcare facility, the hospital. That's the most important part to get the urgent medical need. And now, I mean, some of the what we have seen in the past is that the people are somehow hesitant that if I take the patient to this one, any person on the road to a hospital, later on I may be, interrogated. How is he related to you? Do you know him? This and that. So this is one of the things that maybe it prevents some people to not to help. But awareness can be given on one law. The Good Samaritan law is there. So according to that one, anybody who assists in an injured person getting to the hospital, then the person who does this act out of good faith, out of kindness, then they won't be liable for any interrogatory procedures. So that is one of the things which awareness should be given to any person in the public, possible. And also from our authority side, from our department, even the persons who are doing that emergency work like 108, they can also be of their own, alert, so that they have to reach practically on the field in the earliest possible time, so as to do the needful for avoiding unwanted circumstances. So these are some of the things which can be. All right, fair enough. The bati so piti biling ile kini program namar kanu kijingja kibasni khamtam kipun budnam ya jaka lakade ka pollution hapo bernihat ne mentas on kini ki jingja kini ki accident ne hapo riboy khamtam ki beriu ki keren. Akuan kli phi namar kamdei tang kajing im jong driver berkade kajing im ru jong ki passenger ki besong hapo kali kade kajing im jong ki beriu ki bedi jing di harut surok
kejing im jong ki beriu ki basa harut surok kum ka shnong ka ei bepisngo dei ban le knang bangin pinduna ngam ong tang pinduna hanre ya kitu ki beriu ki badi jing de ki ba im sngi hang tu harut surok kum no bangin pentikna ba maki pat kinyo ya ta ka jing singan Halo jong kata ka bentang siya kalau ba kongsan ba naman ngilai iba man lagi sinong kibun kini kidukan kisong ba eru surong tikile banrung ba khamar surok hajan ba surok tikamton syuk ke Jakarta bakin sengek ki kaliru kalau kumta ta kadon siya ka jingma pada ngipet menta entire kan national highway jongi ne ki bobon kidukan ki lalong pelak surong te kadai siya ka threat kadai ka jingma mo ba one ki accident mar kila juja tenggung kita ro ngila shem ngila UI bela depja mo ki baki yeng ki pra ki yeng ra ka yeng ki dawan ki kali bae le kirat bat yeng kirat bat sem long taru kom ka ji serkai ka long ta ba jaum kita te kata ka de ka long ba ni don kam ban nakalian ka snong ro ni don kam ban pensngo ya gitu kitrai jaka bakim dei ban ya bu dukan tan ahmad surok te ka bakongsan e ka dei ban nakalian ka department la ta kala belong nakan hai la ne nakalian ka pludi la ne nakalian ka district administration bakin pet bahaya kan ni namar kani kajing bu dukan harus surok kadisha ka threat kadi kajing ma nam taki mensim ki bakodor bang ya keren ka accident kadi kata namar kani kala depja ki por mensyua de mentah bang yi ki don ki dukan ki bakira me syakmat harus surok te long sya kajing ma tingi kerpan ya ka distribution kan pe lor kata mon namar ba kadisha kajing ma namar nakalian ka snong hi habok trying udon ka jaka lada kasinong kadi ka way ka benta ka bakahap banai ka awareness bahkan persngo nomor pi mentai ki bru kim jus ngam baka dong ka cakala jong kitur bai ka jing tur jaka ka basre ka jing yakni jaka te ka daw ko bapelong ba ki bru ba kwa ban ka mai ki tur kam sak madut sebab beduk yo ka mai ka jing anta kan ba mere ko am benrap kan halor ka i ba tu so yong kini ki bru ki badi jing di harut surok ka jing mai ki le kalong arsha तो कदी का चीज़ है कता दिगर को भी का SOP जो का नहाय रो उड़न उन्हें ROW भी खत right of way हजिन शाही हप्पो जो तो right of way ही ओम्बिट बंशना दुकान ओम्बिट बंशना येंग ओम्बिट ही बन ले है तो नंबर बगदी के जका का बला क्वाइट नंबर का national highwayแต่फिर पे ये कने the whole stretch जो उन्हें national highway जो नी हंगे ना दो ना जोरोबात hadu umyam kamtam hijika bala longsor kala amde bernihat nongpo sling ta terter ki babun hi ki jaka ngan keren ka basai kala long illegal la sna yeng ha ka benta ka ba gidan ki jaka ki bagi try jaka kila de yo compensation tang ba nomor ka nahai kala akwai lepa ka kham he ki jaka na pedeng jong uni divider menta not less than 70 to 75 feet di ROW both side. Kementala ada pinkeng bahaya kata kila bun bahaya dukan. Forget dukan ying beriru. Kidan hang tu. Te ka long behind to. Nomor kata kani kedi kawi ni kimat kiba kongsan bah kiba nakaliang jong ke district administration ngar hukum WMLA nakapor jo kapor ngalaju pensutu ikinong jong snong bawat nom sna ying ha ka jaka ka ba within ROW dan ka jaka ka ba pila de bio compensation. Not only that, kala jaru mentale ki try jaka ki bala iyo compensation hagi house nem arajar ship ho khandai pra khandai ship ho di por bidang akwai de gane mo ship arajar ship ho la sedang ban pentre ya gane ka forlin hadin sandrus nem ki ba di kelai tu jaka rudon bopliu bokwa jaka haru surok umtip bagadi ke jaka ka ba ladep siu bisa kana hai gitu try kitit ya ke jaka ka ladep siu bisa utu try jaka na lor yo compensation na kana hai mensua yo sadang hilong tit mentar mar ya kni jaka haru surok ban yo senadukan namta for commercial digidon ki dukan ki belong permanent agidon ru ki dukan ki belong temporary menta ka bakham long risky bah bakhama di dukan ki belong temporary kibadi waidong kibadi di umso kibadi yuha along dan syahwi katu di kepliang jaga jongki kaba they have no other way ban namar pada pibu dukan kham shedin te phi kham yo customer phi nong lik nong wan wieng u thiet jing thiet da phi hab sha khman mdei ko wine store
kawan store sibuk sya kilometer sya kendong runong tit udan baik. On a lighter note, kalau mentah di kinong lik kinongwan mentah buat tit chip tit musok tit tit kuai tit you kini dukan harus kami bet kinong diru kami bet dan dari kani kalong risky. Dekai ka pangadon ban ai jengot ha kani por kalong kumni ke. Pi kani ngan daibat kendiat kani isu mo ha ka badebat kani ka Meghalaya Contractor Building and Other Construction Worker Board. Kadon kani ka board naga benta begini kinong belagi jongi kila ban register yede under a certain benefit kaba ngiyo along bag labor cess ka labor cess kri begini ki kontraktor lani ki any government works ka begi allot ki firm or control ki siu ka labor cess which is 1% naga tu amount kani ka lek naga benta jongi labor kila bandi kinong tray hapo kasno la amdi unong bela amdi chong dukan yum ta ter kidon gi kam ki register hang tu bat habala da jai kidon gi benefit ki biki yo the family members they are entitled begini yo ya ka benefit educational loan gila bni yo pang bestom gila bni yo tigidi ka we ni benefit ba maaf yang bang daibat kerja di sutang bolong kani ke relate bat ki pat ba ginong chong dukan ru gila amdi ginong belar gila amdi ka ba benefit jungki kadon ha kaba kila ban avil tang bagi haban register ha po ka tu ka board ke akadi ka designated board ka bagi government ka itu kadon ka designated amount ka corpus fund ka bagi don hang tu ka kila ban yarap during crisis hagi por la amdi accident la amdi baklat la amdi kini jing jaru kila ban avil kini tang try which is one part ha ka bagi kini ki babun kinong chong dukan ki jungi kin register hang tu keeping in mind da jing trelang bat kador bar snong ba kin nom ya tur than ha surok ba namaru gajing ma ka ap nong nya kali menta uba se ula bu a gajing speed mala control ulik terak gila jabun gum kita giba ka khamja ka por menmit kim chong dukan chu sa terak ka dukan kala aja dan de la de por chong dukan man sngi ti gidu gajing im ta ter te ngesu ba kani de kong san bing ha ban restrain mong bing ha ban restrain ban tur than se surok ban lai na gajing ma ta de gajing shy ngan betengi kajing keli ka jonga i ba Orville ba kata kalong kumno ba ki pulit but kumno ba kirang ba snong but ki snong hi bro ke kila banya tray lang namar kalong kai badon kam namar la ka snong kay rap i pulit kan kampen suk epi nani ngam tip kan long tan kan long tan ngam tip kwan kli pi hadu kalong ka badon kam kawai shwang anchu khang bai system long ba snong ila mention ya to point mane namar ka to point kalong ba kong san ha Baisa ru ila mention mentan kajing dan jung dukan si kidan ki bang shoot khat pori bhai kadan ki official term nganya bit namang iniat mentai ki solution ngin chukran ki problem ko ngin hab penwan ki solution ru si kidan ko bagi khat ki black spots ki bagi lama it's officially marked as black spots ki dei what is a black spot kadai haka sanspa meter hi ke bashija accident kha ki marked as black spots like kum mention sir mane hatu quinine betul is one black spot Nong kidan kum kita ki black spot hani ribhai nangi bani hat sharo shu umrai kidan kita ki black spots ki blama te hakini ki black spots let's say lada of course mendasi kimdan gina hai te isa idan te isa of course ila banya discuss la shai singiru tama ladang ila hakiti ki black spot hiam bandan ki rumble strip ki bantan suki kali nelese kala bandan ki CCTV ru which is CCTV le bakham lokong san ba mata CCTV ki shaba shadu shalorte ya ka bamanta te nga try let's say try ki dan mo haki black spot kalong very important very crucial bangin dan itu ki CCTV kan ngir ngin sotho kan man kata ka analysis kumno kawan ki accident kumno long ski ngila ban improve let's say kumo isa kala man ki 8 lane 10 lane ski nahi is a kalong very important hakani ka discussion jungi takadaw but isa idan let's say ngila ban take up ikataru and kumafi kata kajinge tray lang nanti ngatai sa itabi ngi isaling ala kan do no ben shop pengadan DSP traffic sini tu por covid ngi tray lang tingi tray ani ngi tray boba ha kataru ndi kamdan sisngi ru kaba ngan ne cha surak ngan lada ngam involve rai ki riurang ba ne ki VDP ne kum ka jingpinya jing samatali I think we have ka jingpinya jing ngi la ngatai kada kumanga krim na office ladan kum masih partly extra ki VDP ru ngi la form te kajing tre kam ne hapo ribhai te ka khan ba bat ki rangba ki samla ne any NGO ru mi tre kam ba and ka shong stang le sing nya bang sejuk point ba pat ba mga mafi hani badan ne kamera bangin soto te ba accident kalaban jati yang ay pite tang kata fi ben soto
mi ne yang perkhabit bakala ban jaya nga nama ba ngatai phi phi se phin dan hi di por ba phi yat kali and then phi mistang oleh dengan mistang si second khmat thang la riu la nga tang ni second par ai la jan riu la man tan thai ti katu kadi stang ni hap kan mau ke jing Dubai kan mau be kadan hab dan ka jing Dubai be te namar ka kali kala azang bun te ka highway du le se kanang expand tang ba accident ila ban jia te anytime hap kan mau you play por fimi hasurak fi bat you to season start to shobi kan mau ba katu ka kali kala ban pen poi fi from point A to point B tama hangchok por kala ban 6 pen poi ya iwei ibreu to point B tangkatangi di ban soto ngathai ngim dokam hi ban ya ther than ken dari mengi soto tang para mengi ngathai kala biang to ti shobang yo sngo yaki jingkren pun kur. I want to ask Dr. Momin first, because I want to hear from you if there are any practical advice. This is like I sat with my team and we felt that there is a need for practical advice for victims, fellow passengers, or even onlookers to respond and tackle to situations like this. Any practical advice? Well, practical advice is to help in the transfer of the patients to the nearest health facility. Most of the cases can be dealt with in a far better way in the hospital, except some injuries like when the injury involves the spine, then it has to be done with utmost care, because these kind of injuries, the transportation needs to be done by a trained person, because of the movement, the injury inflicted in the body might aggravate. So other than that, all the other injuries which are regularly occurring, the shifting to the earliest to the hospital, to the nearest hospital. So obviously for onlookers as well, I mean, you wouldn't suggest them to go and capture videos and click pictures and all that, would you? No, that has to be avoided at any cost. Correct. So we will hear closing comments now, but I'll start first with Bat Tiusok ang sedang syanapi Bat Tiusok bangin aku apa ni so napi kita ki jingkren penkut bangin sedang syanapi ngin saya ter so bangin penkut mau nomor ba isar ila keren meneh abide ketuka ke jingitri lang pedeng nagalega police department ba kisnong kalong sa badong kama kata nilai ya persang por munchwa mo por kubir nilai don lang mat ko por na balaston basong kisong po nilai tre ba Teng iba mentali kan ikan po jongi junction hang ne po town hang ne ti emeli ti bai kata nama kalong kim na soban poi seta nama ne ye keren ki sisi kamera ing ladi ban set up ban bu dengan sngong kumbang kwa ban ajingun ma pila do ma pi hang ne ban na kalian ke department pi ko traffic ru pi ban bu tu sisi kamera ban pet nama kan ikan po junction juni hang ne po main station hang ne le ka kim ma maka parking kampeng ki kali baro khoi te kalong ka siya ka jing ado kata ka ba kasinong ka siyem mangi na kalian ka dorbasyon no po ni siyem ka di ka problema marba hangtu ka don ka jing kene parking ka bambiang ka kim ka don ka sing sya peno bangin mla ban penbiang ka di kata mo te na makatu ka di ka luau jong ka taong komite to sen re na mar bingi don ka hap po ka direction yo ka sinong te kalong ka kim do ka tangi ka pa lada long ka bala bapin yo ban penbet ba hawat na kalian ka sinong ila ship initiative ringkat ba auto action ba kisumon re dari bandon nilale lang baka traffic jong pi nagalang ayun re alis nginda yo ha full body bobiang kana ban penbit penbiang namar nge iya kanika i MLA tip han namar gidon kanika muda kompleks ang to katu sipok krum juga muda tim ju sange kili kimi be sabar ke yeng be sabar kata kadang ka ba ka kim ka surong tera long ka bala ba dekat ban yo ban ikram ni pensong ni MLA yo ban ikram udisi kenang ba gitu kali ba khot yo ban tap ni sipok kan bakan wara ka jingkulo kendiang ya kasor nongpo maka kasor nongpo kala khemma mo kata ka dei we ka ba kwa banya share ne maka jing trilang te nakaliang kisnong gin ai be namta namang ngim kwa bakanwan kanu maka accident mo te kanu ka banta kalong ba nakaliang ka district administration ka ban pe ba kidukan kim de bakin mithan sakhmat kanong ka jing ma si sa kata isami ka accident to mantangi igi accident di bahe iwan bat kitiki bike ni ai kublero ka police department ladangi layu in maringi banyak kali bayale yawan te sisa begitu ki biker ki bawan mana kasih sonde ani belah sirkai ba te
te mentang kala khamduna ni so ban ai khuble ke polisi pan lo juga taro mar ngidon ke jing trelang kaleng kasino te ban penkot ye ke jing keren nga sukwa ban ong ba ngidon kam ban don ke jing trelang no ya mele ban burom jing ban pek lang ke jing ki ba kasino ka tha ko sem om tang bangin pek ke ni ka jinglong jingman juga ni ka surok udi ban don kam di butlu mo Ndre at least ban pet kum hakin di town ki station ke bolong momne ki la batay ke Borni ke Nongpo kalong very congested ba ki area. Te kumnong gidon kam ban yo ya ka flyover bridge Nongpo. Kani kalong very important para compulsory pala. Ban ya dan ka accident na siya li sisini kum piong mene ki keren o ba ladawan ka 6 lane ni kemen. Ring gidon kam ya ka flyover bridge. Ka por bangalong kum asang au office ke tri jong town kum Nongpo tong hang ni nilai 3 lo kata ya nilai 3 lang bagi tinggal kuat ban perkemau ben kata ba ni don lang kum ni panel discussion ba pinra e kene ke ba ka Nongpo ka don kam ban yo ya ki flyover bridge kata kalong ban yada nang ta kini accident kata kalong ka mi kuat ban ya share lang ni ko na mangin kuat ba kanuan kan no ka accident ha ka sinong ka thau nadu na jorobat ado po umiam ni kuat ba kandon ke jing sungsuk mah namang gila yo surok wahe ai biki kali kinia ya ka speed ka biang TKI ka bangi kwa ban kerpat kolong ka police department bahkan pit bahlor juga ni bahkan ai ke awareness ki kali nomor bun ki kali buan na bar juga jela yo ki hamle khalap akor maki dei tang katai kulis Dr. Blay. Dr. Momin, your closing comments. More awareness to the people, because our people in generally, if they know, even sometimes they underestimate the things, that precaution while crossing the road, and although they know they have to wear helmets, but due to some reason they don't put on the helmets. And from my own experience in the morgue room, because most of the time my line of work is in the morgue room, and majority of the cases of whatever I come across, the head injury is the maximum. If not, the body is intact, then only the head is there. So I would like to say that helmet, although it's been nothing new, but it has to be mandatory. Like, this is one of the most important things. And also, no alcohol during driving, and some unlicensed drivers, like young people trying out. So these kind of things have to be looked upon, and people's own awareness, since we know that prevention is better than cure. So these are some of the things which we can take, and also some signages, especially during the arrival of the townships, like Nongpo, Bernihat. I mean, when you come across those areas while coming through the highway, then another set of signages reminding the people, multiple language signages. Maybe the people will definitely be reminded of the speed, because speed is also one of the most common things that which has led to the accidents that we come across. So these are some of the few things that I would like to do. Thank you so much, Dr. Momin. Ba Orville. Di kumun cuban kut hi, setelah cesha bengi pelong kan program ngatai ka timing jong ka program ku, ka along ka badong kampa. Maybe let's say pila banyak pelong kan program cekui wiki district number man ka district dan ka jong ke issue. Di pila ban pelong dengan encourage, ya pi ba pinya let shwe te kata ka awareness kan part of that awareness te kumun cuang again kani meneng asdang kuma bangong ba kani kadika maybe let's say kadika jingduna jong ka jing perkhat te I'll give ngan chu atang actually example mo pachpun kut kumayong is a doctor mentan ka phong helmet te ka jing phong helmet borbor kadina mata ka jingda ya hi ya ngai yan te let's say kidan kamdi ka jing bakla maybe ka jing long samla te kadan ka jing long jing bingin phong helmet tang swa bingin point traffic point te ngam last tour ka to mo haru bentar ngam last tour te let's say ko aban show ko an pini bunga biang ka hairstyle ngadan ka toy khot bayong ko pun pini dang samla hoi kitu bro ngi so tu ite tang malong ka jing da mo protection of the head most, that is the most important thing.
Kiti man kicat dang pilai te. Klik senet te. Kalau tak kita majukan kan, kita surat klik senet te lalet. Te katarik away, and kadang sakaway ka example. Ngan siya ang di practical examples ka bang lalap himo. Kajing pendekam di light kiba stem. Kato ang himo. To ngam namong ki halogen light ru, ne ki fog light ru, nomor ba ki fog light ngitip himo siya ki balong kumno, ki maybe ki stem tama long kim pen tuti ki beri ki bona siya. Ki bajing pendat mentah hadu ngala ima hadu nong kito ki di ben pendekam hapor baka dum kal OM ti kalong kongpang man ki pendekam aku tupor haba kadang clear ku aben ilut ba baro nga dan kini ki highlight ki bas ba ki batov ba ki bashay ba ti kato kamde ka mindset issue ti kadai am te ngam tip si kamde ba ang mga day ngamde nga kadai ta experience nga mo ngalaban bakla ka jing tran jang aru ma bi ngandre tama ngasulap bakalong kumta hajing sya haka kalay benin pendekam haka jing dum lo ngi pendekam opposite haka jing bashay tu iban siya tiri tu mi Malaysia. Lesi udah baham teman dang balik itu bapli sautu ya kinang kalakam jenjar banyak mata wan sautu nanti ais tu kan light ais tu na lor na po kadang ngi hanong po ting implementation issue ting ya I'm not saying but ngi persang dah kajing punya jing sa SPD te but damir ru ngi le checking mata because damir ngi lap bah kini light dah siya ngi le bah damir ru di mana kan sandir ngi le ngi pen le it kibrat analyzer test also ka traffic no po. In fact I just want to mention bang atai piru let's say pini agree ki traffic police in the Meghalaya police are the most hardworking ki batray stom do ki traffic police ma bat step but made but slap but young but yang surak dan teng do let's say poyanya tama kata ka di junduna mo let's say namal bulu la yang bersih ngi hentu one so way pedi sa nga ko ayat mga kumta kadang ka junduna mo let's say hentu tu tamba long ki traffic te kita stom ba ki jongi te nga ko ban of course nga dan ni nga appreciate ka di pat ma jong dia dru Siapa penkut, ti ngia treng ngia persang, ti ladadan ka junduna ru gidan ki pajba ngia kan ladadan junduna ru ban karek ni kloi ban penbet yela diru da gidan ki junduna ngale siru ngala ban bakla men chapa bangadan sini siri boy gidan ki kijing bangale sing ngala bakla kham so thu la kham berang ba te let it not ba ngin so thu da kala dir kapor boleh sibun ba te khadu khatwai tong nyo so yaki jingkren penkut nei ba merabon boleh to ha ka ba kum kan ni ka por lengba kan ni panel discussion kum u we na ki nong we khamat na ka them ri boy so ban ai kuble kerpang ya ke police department ka de gi sisa ba orwili ong be yaro an mar be i don hapo department re ai ngan keren mangaru ban ngin ayu gi sisa le tristom ki traffic police despite ya ki constraint ke begidon ha ka HR ya ka number of personnel kiduna kim da biang ha ban sim tang ki home guard personnel gidon ta chairman still ki tristom mit bat sngi ki jing duna jing long priu gidon baik mala biang ya kata dan re kat bakila we appreciate ya ka jing tre jong ka traffic police ha riboy bat ha ka jelah bro ko we badi bat kani kamat kabadi bat ka jingja accident kha ngasngoban kumbaki pajba rukin shai ha kabadi bat ki foot over bridge hapo nong po ba pli la pat kan mau kene gedi we ni gimat ke bakong san ba ki flyover da kamdon ka proposal ki foot over bridge ki don ki proposal ki berada ban sanction new teli hari boy kadon ha bernihat nang ta ha umling hanong po arteli nang ta hamsling arteli te ki don new teli gini berada ban sanction within the same package ha ka don langru bat ki street light haki gijekasor kalam de kumha nong po umsling berni umling ta terset kini gidi package ka lawan ha ka sien kinsa pentreno provided kataru baladaki shnongki ai jaka namar baka foot over bridge kadon kam ya ka jaka ka he ha tang gitu ka foundation jong ki kejat jong karu not less than 15 meter square don kam ban kamrit kam lile tang balong kata ka standard SOP ka baki pan na hai te ka shong ha ga jing ai jaka sana ki shnong ru andre ka ni la ban sanction gri bala sateng ban pensuk baki kena school mendakum halat kawe kan don nang ni halat Saint Paul saja orang tu hakaba ki school ki kena school kim don kam suban cross ya highway kin lek bana tu ka foot over bridge bad hagi tu location mangal ong ipi gitu kin don apam sim kawe nang tabat kiwe jaka hari boy de shwa ban penkut ke banga don ban ong kolong ba yagi peran nang song snong ge bi kalam de temri boy ba jela bro kawe haba bi samthia
sange kan ya kali sange no ki suthu bala sam thia sange no thia no swang turu kam lele manakong kabar subhawa nom di kian haban pinya kali lada kwa bandi nanya kali kalong very simple kalong ban suk ban laj ban baligin pen saja gijing melajong lanengi kita awak di kiweiru ka kibashong hapo ka kali ka jungi kabalai kalong ba kum ki try kali lanegi nong nya kali ngin check bha yala ka jong ka kali pateng-teng dak defect jong ka kali ru gaja accident mol ong mane fill brake ne duna katai pengcho duna air tayar ka blast ka tayar pi accident pi tengku kidi sibun gidau gi ba da tilong haban perkhat bhai kata nang ta at the same time kum emle ka bagi jukran nak por kham tam bade bat kana hai ka bade bat ki proper rumble strip ba masar lakren hagi ni ki black spot area ki ba gila long aware ka tu bagi ka jeng tho jeng kren officially ka bagi arab nagaliang junga kum emle nang ner ngila budin ya tu ya gitu black spot area bakin le bha kan hai ru for example ko kuinan bong ipi tu turning kun chakamon ka surok kan no asate long kum ka tu ru ba kan hai ka habban kmi ban simkia lor ka tu but ki slope stabilization ki drain gini ki factor ki dan pi ki bakta ya ka surok ban lastly gi smokeman ba nagaliang jong ka traffic police ki ju impose ka fine na ka por ka motor vehicle act ka don ka ba te ka ba kum ka section 184 ka krenchai reckless driving and then fine of up to 5,000 and then imprison up to 6 months up to 1 year ta kan ni habban ngatrai habban pentri kam teng ni sosun hi ki kena la jong mo ki samla kata kalau natural ngar bun di phone yang kong ba nga ta sepelak ngi saban ang ni ba mdan helmet ngom dan helmet ki pan kan san hajar ong siu ong mdan pisa ba ong wan ngan ai manga hadu kata ngale ba aron itu ibi ban ai warna segi jongi ba haba hi bakla haba limpu se ka fine siu kadon ka anje kari india ka jala jongi gidan ki an ba per ki balabu do tongin but renti ya ki an kadang ngau no mi khma mta ngong mangala khamkiar ba orbil mta ban phun ngong penlait si itu ngamju khampun to be frank ngala ban du vote na gani I don't mind hoi ke jala ban don ki badom yang ba meral do merap ba ni sabat pulit to ngapi pen kenya ka an siu la phim don pisawan ngan ai manga kalau nak kumtate ulam dia bompong helmet ulam dia bom don license karta khat prasnem 4 don ru and then RTO also they have to be very careful issuing license it has to be above 18 years pinom la ben issue learner license ya ubom 4 biang karta telong kini ki bang hab ni kat the police department also be stringent bika an ka sa ka an be namar ba until unless ba sya fine ban hab ban siu ngimpak sutu ya ka tu jing ka dor jeng tu ka an lan ni kumno bengin but renti kewat hadu ke jing nyak kali ke jing peniang kali ngilek kat bala ku emle ba apli ro ai jing mut menta bagian ni ke parking ke ban pen kelut ya kanong po ban ke jing yang kelumar highway ro teng gidon gi bayang parking highway mlong ban ayu ke service lane kala don tingi sutu ba ka service lane ke khap nyak gi yang highway tingi hab ban thaulat kat bala ban pen kelut ya kan ka service lane ru bahkan yarap at the same time ka jing pen kelut ya ka ni ka ayu kitu ki ayu mo ki don hi ki snong ki bala ya keren pang gitu kali ba peni yang thanat ro ban kam kelut ni ka ha ban take off itu ban bu no somewhere bahkan nong wit kan yu hong tu mo ka nong po mdei tang nong po ki ba pun ki thanat ki long tu ki don yang tu ka yu ba ka bang hab ban pe rengkat kum em le ngin ya tri rengkat ki bat pi bat ni wish bagan ni program ka pi penlong kalong kum ka syarat ka ban yarap ban tebe ya jing sai ya ginong song chnong ki kun samla jungi khamtam ki ba di ki ba bam ban sange nang jing tikyat ban nya kali ban le song shit ban stun ye ki baik kini kita hendri bangin ngin burom ye lede ngin burom ru ye ki baik disebut tinga kwa ban pinkut ban ong ba kijing men saw ki ba mi na ki accident ki bangila ban kiar hendri ka don kam palat ba ka sarkar bat kiwei pat ki tenat trekam kum ka transport ki pulit ka tenat puli puthi bat kiwei ki wan lang banya trei knang bangila bante lakam ya kani ka jing namar nganget hi shimet ba kuno ka kam ka bangile khamtam hang ni hapo ka jela ka jongi ba bangi phai se kita ki accident kemut ba ngila banwan ra ya ka jing kala tang ladang idon kata ka mon ka bajwat ban pen kalahi kuma khleo song nadu mena nadu basdang hi ka shong hanga bat ka shong
happy. Ti shwa bang penkut ya gini gajing keren aku aban ai kublei kerpang ya brok kinong ya shimbata gijongi ya iba Meryl Bonds im ya iba Orville Isaac Masar i Dr. M Momin bagi iba plela tiuso rukunjo bang ai kublei pi kinong pai gijongi hadu ni kendu hawai pat ka episode kublei shibon.